Ka step kaba suk kaba kmen ïa phi lang baroh ki paralok kiba lah ban ïa sngap bad ïa peit lyngba kane ka YouTube channel. Nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh sha ka Daily Devotionals jong ka Good News TV. Bad nga ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Paralok ba ïeit, to ngin ïa phai lang bad nga sha ka kitab Exodus, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15 haduh kaba 17. Bad ki kyntien kiba ong: Te uta u syiem ka ri Egypt u la kren ha ki Hebru kynthei kiba bat khun, kiba ka kyrteng kawei na ki ka long ka Shiphrah, bad ka kyrteng kawei pat ka Puah. Bad u la ong, ba phi leh ïa ka kam bat khun ha ki kynthei Hebru, bad ba phi khmih ïa ki haba ki dang kha, lada i long i shynrang, te phin pynïap noh ïa u. Hynrei lada i long kynthei, te kan ïoh im. Hynrei kita ki nongbat khun ki la sheptieng ïa U Blei, bad kim shym leh kumba uta u syiem ka ri Egypt u la hukum ïa ki. Hynrei ki la ri im ïa ki khun shynrang. Bad ka phang kaba nga kwah ban ïa puson lang bad phi kane ka step ka long ka jingsheptieng ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei. Haba ngi phai bad peit ïa kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngi ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen, ka jingbym shongsuk shongshngaiñ. Haba ki jingsniew ki la nang jyllei ha ka imlang ka sahlang, kata naduh ka jingbamsap, nangta ruh ka jingïakynad, ka jingïakajia, ki thma ha man la ki jaka. Lada ngin bishar ïa ka daw ba kaba pynlong ïa kine kiei kiei baroh, kin jia ka long namar ba ngim don ka jingsheptieng ïa U Blei. Namar ba ngim long kiba stad hapdeng ka jingpynshoi, bad ba ngim sheptieng ïa U Blei. Lyngba kine ki dkhot baroh ngi tip shaphang kane ka jingjia ïa ki khun Israel kiba shong ha ri Egypt, ha kaba kine ki Israel ki la nang ïaroi kyrhai bad ki la ïaman bun eh. Bad u syiem ba thymmai uba synshar ïa ka ri Egypt lem bad ki briew jong ka ri Egypt ki la ïakut ban pynshitom beiñ ïa ki. Bad u syiem u la hukum ha ki nongbat khun ba lada ki kynthei Hebru ki kha khun shynrang, ki dei ban pynïap noh. Ba lada ki kha khun kynthei, ki dei ban ri pynim. Hynrei kine ki nongbat khun kim shym leh kumba, hynrei kine ki nongbat khun kim shym leh kumta. Hynrei ki la ri pynim ïa ki, namar la ong ka ktien ka jong U Blei, namar ba kine ki nongbat khun ki la sheptieng ïa U Blei. Wat la ki long tang ki nongbat khun, ki bym long ei ei, bad ki bym pawnam ei ei kum kiwei, ki lah ban leh ïa kane ka bynta ban ïada ïa ki Israel lyngba ka jingpynlait im ka jong ki ïa u khunlung Moses. Bad ha ka dkhot kaba 12 la ïathuh ïa ngi ba kine ki Hebru ki la nang ïaroi ïaroi. Kine ki nongbat khun bad kine ki nongbat khun bad ki la ïawad da ki lad ki lynti kumno ba kin ïaleh ban ym kohnguh, namar ki sngewthuh shai ba ki dei ki jaitbynriew ki jong ki hi. Bad kumjuh ruh ban shim ïa ka jingim briew ka long ka pop ha khmat jong U Blei. Bad kumjuh ruh ka dei ha kaba kum kata ka por U Blei u ai ka jingstad bad ka jingshemphang ha ki, kumno ba kin jubab ha khmat jong u syiem. Paralok ba ïeit, lyngba jong kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, ka don ka bynta ban pynkynmaw ïa ngi ba ma nga bad ma phi ngi lah ban leh ïa kaba bha na ka bynta la ka jong ka ïing ka sem, na ka bynta la ka imlang ka sahlang. Kam pher la ngi long kiba duk kiba kyrduh, ki bym nang ki bym stad, lane ki bym pawnam, ki bym don ha ka bor kumba kine ki nongbat khun ki long. Hynrei kaba donkam ka long tang ba ngin sheptieng ïa U Blei, kata ka long kaba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ruh ha kine ki sngi ki mih kiba long kum une u syiem, kiba thmu ban pynjot pynpra, ban pynduh bor ïa ka imlang sahlang lyngba ki kam khwan myntoi shimet, ki jingïakynad, ki jingduh jingkyrmen, ki jingïaleh. Kumta ban ïaleh bad ban jop ïa kita baroh, ban wanrah biang ïa ka imlang sahlang kaba bha bad kaba don jingkyrmen, donkam ïa ka jingstad bad ka jingtip ban ïakhun ïa kata. Bad ka jingsheptieng ïa U Blei ka long ka jingstad bad ka jingtip Ka Proverb kaba nyngkong ka dkhot kaba hynñiew ka ong, ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingtip. Kumba long kine ki nongbat khun ka Shiphrah bad ka Puah. Ki long kiba sheptieng ïa U Trai, wat haba la hukum ïa ki ban leh pop, kata ban pynïap noh ïa ki khun shynrang. Hynrei kim leh ïa kata. Ki long kiba sheptieng ïa U Trai. Kumta paralok, to ngin ïoh ïa ka mynsiem kum ka Shiphrah bad ka Puah, ba ngin sheptieng ïa U Blei. To ngin long kiba sheptieng ïa U Blei. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me. Trai ngi wan jan jong me ha ka step jong kane ka sngi, pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingryngkat ka jong me, lem bad ka jingim ka jong ngi kaba leit noh shadien. Trai ngi don kane ka por ban ïasyllok bad me shipor. Ïarap ïa ngi ko Kynrad, haba ngi sdang ïa kane ka sngi, ngin sdang da ka jingsheptieng ïa me. Kata ngin leh ïa kaba bha, ngin leh ïa kaei kaei ïa kaban pynburom ïa me. Trai don ryngkat keiñ Trai ïa ngi lyngba jong kane ka sngi hi baroh kawei. Ngi shaniah ngi buti ha ka jingïalam ka jong me, ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen.